Kanigri ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phiri meri nong kunti walang. Kiri ki long ki mat ki bakong sanjong ka khubor menta ka step. Ajing butha ka tanat korbar ri jang ka sorkar India ya bun pili ki jilla ban penlong ya ka mock drill ni ka jing persang ban long ki bala kret lepa ya ka ei ka badan kam ban le ha ki por ki bakim. Le junga usambit patrau bade wei ni kinong ilam rang ba ka BJP ya ka jalam Manipur minhin ka sngi ba ula shong jing ilang bat ki kanhon ki ba pher. Batha ka Deputy Commissioner jang ka East Khasi Hills District ya u Divisional Forest Officer ban kmi bnya ya ki ding ba ki bala itor hasar Shillong hashwa ban wan ka jing slap ka bajur. Ki khubor ki bnya. Katanat korbari jang ka sorkar India kala aijing batha ya bondri ki jela ban penlong ya ki mock drill ni ka jing persang lepa ha ka civil defense kumno ban long ki bal khre ha ka por bakim ya ka ni ka mock drill la batha bade ban penlong la sai ka sngi ka nyautri ujumang 8000 arpusan katulong khobor bala ya ulum ka thu ba ki jing pen khre ni ki jing pen tibet bade ban shim khia ki kinthop ya ka jing pen sawai ki siren aijing maham bat ban hikai ru ya ki khana school kumjo ya baro kinong song kumno banya dai la di la da wan lap ka jing thombor ha ka no ko por nalo kata dairu bani kai ya ka jing long bala khre banya da ya ki tiar ki badan kam bat ya ki plantri kam ban pelat ya ki wei na ka jing ma kamok drill ka long kum ka jing hikai bat ka jing pemlen lepa ya ki brio banyai long barabor ki bala khre lepa la da mi ka no ka jing dawa ka bakir ki ha ki por ki bakim Defense Secretary Rajesh Kumar Singh menhin kasi ulalej menyekendo ikran bad u Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi haka jaka sa jang u New Delhi. Nalor kata kalau dondo ka jing ikendo hinin kasngi hapring uklido jang ki shipai sun lani ke Indian Air Force Air Chief Marshal Amarpreet Singh bad u Narendra Modi. U Menteri Rang Bado ulai kendo ru la ka jang banyakren beruklido jang ka kanhon shipai durial ni ke Navy u Chief Admiral Dinesh K Tripathi kumjo badu Army Chief General Upendra Dwivedi kini ki jing kendo jang Menteri Rang Bado Kari ki long banyakren berkisipai ya dari hadir ke jing thombo dusman jang kili no ha Pahalgam ke India kalakhang ni ka jing tu jang ka na bagli hardam hawa chenap hadin ka jing shamrai ban ampalat watang shi sin jaw ka sha ka te ke ri ka bamarjan na ka wa indas ke India ka dan jing thmu ban le ka bakum kani ka ju hadam kishan ganga ka badan hawa jelam haka wei ni ki khobor san perthai wei ni ki nongelam rang ba jong ka seng BJP usambit patra ubari khmi kirpang ya ka than chate lam mi menmen ka si ule jingo ya ka jela Manipur ba ulai kenduru ya ki nongelam ki ba kham kong san haka te ke jela ki ba kanthop ru ya u MLA ka thannon u vung zagin valte ubala plat im ubalat im na ka jing thombor upat bhor ha imfal haka sautri ujimang 8000 arfulai usambit patra ula songjelang bad u MLA ka Churachandpur LM Khoti ringkat bikinong ilam jaga Zomi Students Federation ZSF kibala ai ya ka dorkhas hakaba kila pensngau yala ki jong ki jing e nalor kata ulai kendo ikran ru bikinong ilam jaga Cookie Zo Council KZC bad ka Zomi Council ZC kajini jong sambit patrasha Manipur ka long ban pen I ba ka BJP ka don ringkat bikinong song da ki jinge kran be kino hilam jong ki ken hon ki ba pher hapreng kani ka jing kan a ka wala ne islam ha kati ki jela namar ba ka por slap jur kala hajan menta ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills kong RM Korba kala batha u Divisional Forest Officer Territorial ban khmi bnya ha kaleng ka sor Shillong yo don ki ding ba ki bala itor khamtam ki tu ki ba idon jima penjulor Ketika jing betha ka long banya dalapa na ka jing ma kelon ki ding ki baju ja haman la ka por bajur palat uslam la betha ya katnat ka bapet ya ki kam khlau ban le ya kini ka kam kham kroi kat bala bat ban pharu ya ka kaiphat andala la pendap ya ka kam ha ka ju ka por la betha ru ki ram asnong bakin pet bhai ki nala bat ban pha pen khut no yo don ka jing set ka bakhang ya ka jing tuat bet ka khrang banya dalapa na kanu ka jing shlei Kani ka khubor kawan shpina ka AKASHVANI Shillong.
Kani kedai ke AKASHVANI Shillong kabawan lam shipi ke kubor. Meghalaya Board of School Education embossment nin kesengi kelapan benai ke result jong ke examen Higher Secondary School Leaving Certificate HSSLC nakabenta ke Science, Commerce but Arts stream. Menta usnem kila adu ha ke HSSLC kidi kisamla puli na Laban Bengali Boys Higher Secondary School na St. Anthony's Higher Secondary School but St. Edmunds Higher Secondary School. Usap tersi Bhattacharji na Laban Bengali Boys Higher Secondary School ulalong ulado na pading kisamla barok ki biakun HSSLC Science da kabayo sauspa prapulai marks. Kadisha Chukani jongka St. Anthony's Higher Secondary School kalalong galado ha ka commerce bat kalayo sauspa prapulai marks. Haka art stream ki don armut ki balayo ya ka nam lado da kabayo mar sauspa sanpusan marks bat kini kilong I idawan pli shisha swear badi Albert Martin St. Edmunds Higher Secondary School. Haka result jong ka examen HSSLC art stream bala penbena da ka Meghalaya Board of School Education embossment nin kesngi ki samla ki bala pass kilong prapu ar point not san na ka shispa. Habaro kila dan arpu ar hajar praspa lai pusan ngot ki balai kon ya kata ki examen menta usnem mana pring kini khat pra hajar news pa lai pun ri ngot kila pas sashi sin biang ki kin thai kila khamle bha ban ye ki shinrang la ka de ha ka thop regular la ni ka thop non regular menta usnem ka district ka ba hakmat ka ba yo he tam e ka pass percentage ka de na Eastern West Khasi Hills District ha ka ba ka jing pass jong ki samala puli ka long hadu khandai fu ar point new not na ka shispa new spa nru hu new ngot kila khun but new spa khatwei ngot kila pas ka East Khasi Hills ka bot na dien da ka ba yo khandai fu point iwei phra na ka shispa ka pass percentage but new hajar khandai spa life khandai ngot kila don kino khun but ki ba pas kilong new hajar ar spa life khandai ngot ka East Giant Hills ru ka la le bhashibon ha ka ba ka pass percentage ka long khandai pho point iwei nriu na ka shispa kalalong shisha ka klemat jong ka jingkimen ba ka jing sngo sarong ka ba kraw na ka mata ka St. Paul's High Secondary School nongpo namari wei ni kisamla puli jong ka school I Nelly Mary Kimnet ila yo ka kadan ka ba ar na pedeng ki nong ikun ha ka examen HSSLC art stream ka bala penya da ka emboss Ineli Mary Kimnet idei na kashnong Saiden jongkri Bhoi District. Ila yo South Pa san phuwei marks na ka sanspa but yo distinction ha ka subject English, Khasi, Sociology, Education, Home Science but ka Political Science. Ka St. Paul's High Secondary School kala pelong yak program ka bakerpang ban penkup burom ya Ineli Mary Kimnet na ka menta ka te ka jingjop ka ba kraw ka jing I ha ka jing ikun examen HSSLC. Kajing ploding ha kaporman mir kala penjulore ka weka kamera kelas jong ka umsning town dorbar secondary school ha umsning proper A ha ka baki bo bahalor jong ka school kila ha ban ujor ijahara thanat pulit umsning leo jing tip baka jing plu kelas dang ha kapor khat wish teng e min mir bat la yu ining kong e ya kateka ding ni kinong song snong ki bala pentip ya ka khobor mar sha kinong elam snong kinong song snong kila pen kloy ke jing ram ba kila la ban tem ya ka ding hashwa bakan pur shushu wala kila persang borba ka wei ni ki kamera kelas kala ing khong lun iba e khong hat ibari song konor jong ka managing committee jong ka school ba kom juru urang ba snong jong ka umsning proper e ulo ong ba ki suba ba don ki runar ki bala thang khnang ya ka school da ka ba penen kam da ki tiar plastic bat da ki jan katu kini ka khubor kalakut bakalawan shpi na ka AKASHVANI Shillong sa shipor kata ha kapor prabaji ngi so baka Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi ban penbur ka khubor phareng ka kapor pra katsan minin kani ka dei ka AKASHVANI Shillong